Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Dr. R.J. Conville ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 9 tarik u bnai Ïaïong 2022, u la plie paidbah ïa ka skul hikai jingrwai ïa kaba la tip kyrteng kum ka Jane Pyngrope Memorial Music School, kaba don ha ka shnong Jongksha, East Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la pyllait paidbah ruh ïa ka music video da u Reverend R.M. Kharbuki, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong u Reverend D. Lyngkhoi, u Bah M. Lamin Gashnga, u Sordar u Bah Olet Kharsahnoh, u nonghikai jong ka music school u Bah Moses Pyrtuh, u Reverend S.B. Suting bad kiwei kiwei. Hashwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng sa shisien pat ha kane ka shiteng jong kane ka sngi. Kumne A Trai, ngi ïadon ha kane ka phyllaw jong kane ka ïing jong ki khun kiba ïeit ka jong me, ryngkat bad kane ka jingthmu kaba ngi don na ka bynta ba ngin ïoh ban plie ïa kane ka skul music. A Blei, ngi da duwai ba don ryngkat bad ngi baroh ha kane ka por, lem bad ïa ki program kiba ngin sa pyndep. Ngi duwai ïa ka jingïalam bad ka jingryngkat ka jong me. Ïalam Trai naduh kaba sdang haduh ban da kut jong kane ka program, ngi aiti ha ka jingïalam ka jong me. Pdiang A Trai ha ka jingduwai. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Te khyndiat eh ha kaba ïadei bad kane ka music school, nga kwah ïa kaba ngan ai ka jingpynshai khyndiat lane ka jingthmu jong ka music school. Te ngi buh da ka kyrteng Jane Pyngrope Memorial Music School, dei namar ka don ka daw ba ine i rangbah iba long i kthaw jong nga hi, i la don shibun ki mati, i la don shibun ki jingleh babha. Bad nga la don 4 snem sha kane ka thaiñ, nga ju ïohsngew sharum shaneng ki kren shaphang jong u, bad ki ïathuh khana ruh, ïathuh khana babha shaphang jong u. Te dei na kata ka daw ba ka pynlong ïa ngi ba ngin shim ïa kane ka sienjam ban seng da kane ka school, music school, kum kawei na ka dak ban sah kynmaw ïa ka nam kaba bha ka jong u ha kane ka pyrthei. Bad khyndiat eh ha kaba ïadei bad ka jingthmu jong kane ka sngi bad kane ka music school pat. Te ngi ïa khot lang hangne, ngi ïa don sharum bad shaneng jong kane ka dong bad ka thaiñ Mawkynrew jong ngi. Ki don kiba ïa wan ha kine ki por naduh ki khynnah skul, ki khynnah skul jong ngi ngim lah ban ai jingkheiñ kaba biang, ki lah ban don 35 ngut lane tam ïa kata ruh. Ki la sdang ïa ka ban ïa bun ha kane ka skul. Te ki don saw tylli kiei kiei kiba ngi ïohi ha kaba ïadei bad kane ka skul, kaba nyngkong ka long ba ngin kyntiew ïa ka sap jong kine ki paralok ki jong ngi, ki para khynnah, ki para samla jong ngi sha kine ki thaiñ. Namar ngi ïohi ba kiwei kiwei ki la nang kiew, ki la nang roi ha ka jingtip, khamtam ha kaba ïadei bad ka music. Te kumta ngi ruh ngi seng ïa kane da kawei ka jingthmu ka long ba ngin kyntiew, ngin ïarap lem ïa ki para khynnah, ki para samla jong ngi sha kane ka thaiñ ba kin ïoh lem ïa kata ka bynta ha ka jingim jong ki ban sei ïa ki sap bad ban pynroi ruh ïa ki. Te kaba ar ka long, namar ba ngi sngewthuh ba ka music kam dei tang ka jingsngewtynnat. Ha kine ki sngi ba mynta ka music ym dei ka jingtem ka jingput, ym dei tang ba ngi sngewtynnat, hynrei ka long kum ka kam ruh, kum ka jingkamai. lane kum ka profession ong ki phareng, kum ka kam lane ka lad kamai ïa kita kiba don sap. Kata ka dei kaba ar. Te kaba lai pat ngi ju ïohi ba ka music ka lah ruh ban ïarap ïa ki khynnah ba kin kham lait na kaba sniew. Don uwei u nongtem u ong, haba ngi ïeit ïa ka music, wat ka rta ka jong ngi ruh ka kham kiew sha jrong. Kaba mut da kaba shai ngi lah ban ong ba ngi lait ruh bad wat na ka shongkha khynnah. Haba ngi ïeit ïa ka music, ngi pyrkhat kumno ngin tem, kumno ngin rwai, kumno ngin thaw ïa ka jingrwai, kumno ngin thaw ïa ka sur jingrwai, kita ki lah ban pynduh marshiteng ki jingsniew ha ka jingim ka jong u briew lane ka briew. Te kaba saw pat bad kaba khatduh, kane ka music school ka don ruh ka jingthmu ban ïarap ïa ki paralok samla, ïa ki paralok khynnah jong ngi sha kane ka thaiñ. Ym dei tang ba ngin tem, ngin rwai, ngin siaw, hynrei ki don kiwei pat kiba ngi thmu lyngba jong kane ka music school. Mynta kane ngi pyrshang ïa ka ban ai ruh ka jingshakri ha kaba ïadei bad ki paralok samla, ki paralok khynnah, lane kiwei ruh ki paralok ki para mynsiem, ki paralok kiba joi ki jong ngi. Lada ki donkam wat ïa ka jingïasyllok, ki donkam wat ïa ka jingïasyllok, ki donkam ïa ka jingïarap, lane kiba duk, kiba suk, kino kino kiba donkam ïa ka jingïarap, kane ka music school ka lah ban ai ïa ka jingshakri ha kaba ïadei bad kata ruh. Bad kaba khatduh pat ngi pyrkhat ba lyngba jong kane ngi lah wat ban poi sha kito ki khynnah ki bym leit skul shuh, sha kine ki thaiñ jong ngi ki don ki khynnah kiba im sha lum, ki long kum ki nongap masi, ki nongap blang. Te ngi don ka jingthmu kum kata ruh na ka bynta jong ki, ba ngin lah ban leh ei ei na ka bynta jong kum kita ruh. Kata ka dei kaba lyngkot eh kaba ngi kwah ïa ka ban ïathuh ha kane ka por shaphang kane ka music school kaba ngin plie pyrda ha kane ka sngi kaba mynta. Na ka liang jong nga, ha kane ka por ngam kwah ban da pynjrong, hynrei nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei kiba la don lang ha kane ka sngi ban ïa sakhi ïa ka jingplie ïa kane ka music school. Bad naduh mynta ka sngi ngi ngeit skhem ba kane ka music school ïa kaba la dep pyntrei ruh ha kine ki por kaba la dep, la dep ban sdang ïa ka, ka pyrthei baroh kawei kan tip, khamtam ha kine ki thaiñ ki jaka jong ngi kiba ngi lah ban ong ngi dang duna shibun kum kine ki lad ki jinghikai, khamtam ha kaba ïadei bad kane ka jingtip. Nga kwah ban sdang na kaba ong kumne kane ka kyntien. Uwei u riewstad u ong kumne kane ka kyntien: When words fail, music speaks. Haba ngi kren da ka ktien, ym lah ban ïapei. Lada lyngba ka jingrwai, lyngba ka jingtem, briew ba eh dohnud kumba la ong i Bah Duh mynta sha khmat, u lah ban don kata ka jingïapei bad un kylla ruh ka jingmut ka jingpyrkhat. Balei ba ngi ïa wan ha kane ka program ka long, ha ka jingsngewthuh jong nga ka long ba ngi wan ban kyrshan ïa kane ka music school. Te kumba jingsdang ngi la sdang, la ïa kren bad i Bah Duh la kumno kumno, la jan dap 3 snem i Bah Duh. Naduh shuwa 2020 ngi la ïa kren, ngi la ïa sdang ban wan, ngi la ïa sdang ïa kane ka music school. Hynrei ha ka jingïaid jong ka lockdown bad shiphang la lockdown, shiphang la long, shiphang la lockdown, la long kulmar. Te haduh ki student ruh ki la long ïa kulmar ri. Te mynta ngi kyrmen pat ba kane ka kam kan ïaid beit, kan ïaid ryntih. Bad khamtam eh kumba nga ong ba ka jingthmu ïa kaba ngi wan sha kane ka program, haba ngi plie pyrda ïa kane ka program ka long ba ngin kyrshan. Te ka long kawei na ka jingsngew na liang jong ngi kum ka music school ba ngi donkam bha ïa ka jingkyrshan. Ïa kata ka jingkyrshan lyngba ka jingduwai, ïa kata ka jingkyrshan lyngba ka bor kaba ngi lah ban kyrshan. Na liang jong ngi ki rangbah kiba don hangne, na liang jong ki kmie ki kpa, na liang jong baroh kiba don hangne. Bad ngi lah ruh ban rah ïa kane ka khubor sha kiwei pat, ïa kaba ngin kyrshan ïa kane ka school namar tang da ka bor ka jong ngi kam long kaba suk ïa kaba ngin ïaid shakhmat ïa kaba pynmih ïa kita ki soh kiba ngi kwah ban mih na kane ka music school. Hynrei ka jingkyrshan ka jong ngi ka long kawei na ki lad ïa kaba ngin nang lah ban pynher, nang pynrah shuh shuh ïa kine ki kam. Ka jingdap da ka jingkhlem ka jingsngewnguh ban don bynta ban don la kane ka por bad ban halor kane ka sien la ban ong ba kham kyrpang ka jingïalang kane ka por. Bad kumba ngi la tip ba kane ka dei ka jingplie ïa kane ka music school. Te kumta kaba nyngkong nga tharai ngan hap ban ai khublei nyngkong eh ïa u briew ba don ïa kata ka jingïohi lane kata ka mo ka vision, ka jingïohi paw ban wallam kum kane kaei kaei ha kane ka bynta kaba jylla ka jong ngi. Kata ka long ïa i Mister M Lamen Gashnga ba shu khapïeit ba haduh Lamen ba lehse ngi la ïa trei shibun ki jingtrei ruh. Kumba ong mynne lehse long shipara bad nga, kum u para jong nga, bad nga ainguh sha ba lah ban don ha kane ka por ban ïa sakhi lang ïa kane kaei kaei. Bad kumjuh ruh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba ar ruh ka long ïa i nonghikai ba long i Bah Moses Pyrtuh ba nga sngewthuh ïa ka jingkñia kaba i hap ban wan shaduh shane man ka taïew kam long kaba suk bad ba i ai sngewbha man la dei ban hikai. Kata hi nga tharai nga sngewburom shibun eh ba nga dap da ka jingsngewnguh ban ïoh dang don kum kine ki briew kiba ai met bad mynsiem namar ka jingput jingtem. Ba ka don ka jingput jingtem ka dei ka dawai kaba nga lah ban ong ka lah ban pynkhiah shibun kiei kiei ha ka jingput jingtem. Ngi ha ka por ha kaba u Saul, katkum ka ktien U Blei na ka Testament kaba rim, u don hapoh ka jingban jong ki ksuid. Bad um lah lait, ki ban ki ksuid. Bad u khot ïa u David ban tem. Bad haba u tem ki ksuid ki phet, u ïoh ka jingkhia. Te nga sngewbha ban ong ba ka jingput jingtem ka dei kawei kaba kongsan. Te kawei kaba nga shu kwah ban shu kyntu kane ka por ka long ba haba phi thoh ka jingkren lyngkot nga ngeit skhem phi kwah ban ngan pynïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Te ïa kane ka bynta nga shu kwah ban ong ba ka don ka bynta na ka ktien U Blei na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, dkhot ba 78 ter ter kaba hangto ong ka ktien U Blei nga ba nga ai ha phi mo, u shabi jong u David. Te kane ka por nga shu pule khyndiat hangto ka bynta. Ïa kine kiei kiei ruh u ong uta uba khuid, uta uba shisha, uta uba don u shabi jong u David. Uta uba plie te uno uno ruh un khang, um lah ban khang, uta bad uba khang te uno uno ruh um lah ban plie. Ba lada ngi peit ïa kane ka bynta, nga sngew ba kane ka ïadei bha bad ka jingput jingtem. Ba hangne ka ktien U Blei ka ong ba u ai u shabi jong u David. Bad da ka phareng ki ong the key of David. Bun sien ngi shu kynmaw kiei kine ki shabi ki jong u David. Kaba lehse ngi la ïohsngew ki jingïalap naduh ki por mynshuwa, ki por barim. Ki shabi ïa kita jong u David. Da ka ktien phareng u dei the key of David. Bad kawei ka long ba une u key of David da ka phareng ruh haba ong u shabi, ym dei tang key ka mut shabi, ha kajuh ka por ruh ka mut u kot jingtem. Ka mut u key jong i Bah Moses lada i tip bad baroh khoit kine kiba nang jingtem ki don ki keys lane ki kot ha ka jingtem. Bad une u shabi jong u David u dei kaba baroh khoit ha ka tem ka put ka rwai ka siaw. Ngi tip bha ba ngi hap ban don kata ka accepted standard tuning mo, Bah Moses. Kaba mut ba ngi tune at 440 hertz. Ne? Haba ngi shim ïa u middle C jong ka piano, keyboard, uto u dei accepted standard key nga lah ban ong, 440 hertz. Hynrei kata une u key ka dei tang haduh u snem 1800 ki dang shim ïa uta u 440 hertz. Hynrei shuwa ïa kata Lada phi peit ha ki por mynshuwa, ka jingtune ïa kano kano ka jingput jingtem ka dei 444 hertz. Bad une u key ba nyngkong tam ba sdang u dei u Syiem David. Te dei na kata ka daw nga kwah ban ong ba ban ïa relate lane ban ïa pynïadei ka jingput jingtem bad ka ktien U Blei, nga sngew ban ong ba mo, ba u dei u David uba nyngkong eh uban sdang ïa ka jingput jingtem ha ka ktien jong U Blei. U dei u David uba wallam ïa ki Salm. U dei u David uba wallam ïa ka tabernacle la ka jong. Kam dei shuh ka tabernacle jong u Moses, hynrei u tei ïa ka tabernacle jong u David. Bad ha ka Testament kaba thymmai, ha ka lynnong kaba 15, ka dkhot ba 16 Kam ki Apostol ka ong ba ha kine ki sngi khatduh U Blei un tei biang ïa ka tabernacle jong u David. Bad nga sngew kaba ha kane ka sngi ruh nga sngew ban ong ba u khlem ong ka ktien jong U Blei ba un tei ïa ka tabernacle jong u Moses. Ka tabernacle jong u Moses ka la dep. U Jisu u la ïap, ngi don uwei u rangbah lyngdoh, ym shuh kum ba kheiñ ki Levi. Hynrei mynta ngi don da kane ka Testament ba thymmai, ka jutang kaba thymmai. Bad nga sngew ban ong ba kine ki sngi U Blei un tei biang ïa ka tabernacle jong u David. Un tei biang ïa ka jingput jingtem. Ha ka por jong u David, ki nongput nongtem, ka ong ka ktien U Blei, ki hajar ngut ki tem ha kajuh ka por, ka long kum ka orchestra kaba nyngkong tam. Te nga shu kwah ban kyntu ïa ngi kane ka por ba nga sngew ban ong ba U Blei u sdang ban tei ka tabernacle jong u David ha kane ka jaka. Bad ha baroh kawei ka pyrthei ka don ka jingkhih kaba khraw ka jong U Blei ha kine ki sngi khatduh. Bad haba ngi peit ïa ka jingim jong ka shabi jong u David, kane ka dei kawei. Kaba ar, ka shabi jong u David ka long ka jingim ka jong u hi. Ba u long u briew ba sngewrit, u briew ba shah kyntait tam, u shah kyntait ïa ki hynmen, ïa ki para, ha u kpa, wat ha ka tnga la jong ruh. Ka ong balei me shah ka Mikhal. Te kumta nga sngew ban ong ba ha kane ka sngi mo, U Blei u plie ïa une u shabi ha kane ka shnong jong sha. U plie ïa kane ka School of Music ha kane ka jong sha ba kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Kane ka long kum ka, kane ka lehse ka long kum ka khyrdop sha kiei kiei kiba khraw, ba nga sngew ban ong ba U Blei nangne shakhmat un nang plie. Mo, un nang plie ki jingkhang lyngba une u shabi jong u David, un nang plie sha kiwei ki jingkhang jong ka jingkyrkhu, ki jingkhang jong ka jingtheh buk noh, ka jingai, ka jingsbun ka jong U Blei ha kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por nga shu kwah ban shu sam ïa kane ba U Blei haba u plie ïa ka jingkhang, ka mut u khang ruh ïa ki jingkhang ki bym dei ban don shuh ha ka jingim ka jong ngi. Nga sngew ba shuwa ba U Blei un plie ïa ka jingkhang barabor, u khang shuwa. Ha ka por jong u Noah u khang shuwa ïa katu ka ïing lieng Noah. Ha ka por ba ki synran ki ktien, ki khang ïa ka, ka ong ka ktien U Blei, ka kitab Ïoannis ka lynnong ba 20, ba hang, ka lynnong ba 20, ka dkhot 19 ba ki khang ïa lade ha katu ka jaka. Te nga sngew ban ong ba lehse ïa ngi lang kane ka por ki don kiei kiei kiba U Blei u la sdang ban khang ka jingkhang ha kine ki snem ba la leit. U la khang ïa ngi ha ka Covid, u la khang ïa ngi ha ka lockdown. Hynrei nga sngew ban ong ba ha kane ka sngi U Blei u plie thymmai lyngba kane ka lympung, lyngba kane ka School of Music, lyngba kane shuwa ha kane ka shnong, ba nga sngew ba kata kan nang sa phriang, kan nang sa phret shawei shawei. Te nga don tang kine ki ktien, nga shu kwah ban kyntu ba to ngin, ha kane ka por nga tang ngin ïa leit ba ngin plie, ba nga shu kyrmen ba phi ïoh mynsiem khyndiat ïa kine ki jingkyntu jingkynpham jong kane ka por. Te ha kane ka por nga tharai ngin ïa leit ban plie ïa kane. Bad nga poi sha kane ka jinglong tymmen basan ruh dei namar ba ki briew ki ïeit ïa nga namar ba nga dei u nongrwai, nongïalam choir ba la rim bha. Kan long ka dak sah kynmaw naduh mynta bad ha ki por ki ban dang wan. Ba la compose da i Mister Masni Gashinga. Ki dkhot jong ka ïing baroh kawei, ngim lah ban pynpaw nyngkong eh ka jingsngewnguh ïa U Blei Uba la ïalam lynti ïa ngi kum ka ïing hapoh ka jingïalam jong i Bah Duh Masni, iba long u pyrsa trai jong i Bah Jim. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei lyngba ka jingïaid lynti jong i shi snem tam ha ka jingdap snem jong ka jingkhlad jong i. Ngi lah pat ban plie ïa kane ka skul, lane ka Jean Pyngrope Memorial Music School. Ngim lah ban pynpaw jingsngewnguh ïa baroh ki nongkyrshan kiba ïadon ryngkat lem ha kane ka sngi bad ha ki por baroh. Te khnang ba ban lyngkot, khublei shibun ïa pastor ba ïalam kane ka jingshakri kane ka por. Phi la pyllait ïa ka por ba kordor ka jong phi. Phi la long kum u hynmen u para uba ïadon ryngkat bad ngi kum ka ïing ha ki por baroh. Khublei shibun ïa na bynta i Pastor R M Kharbuki, iba long u moderator jong ka Mawkynrew Presbytery. Khublei shibun Pastor ka jingpynlait jong phi ïa kane ka thup sah, ïa kane ka jingrwai ka ban long ka khubor ha nga ha ngi lang baroh kiba ïohsngew ïa ka. Khublei shibun Pastor ïa ka jingkloi jong phi, ïa ka por ba kordor jong phi ban pyllait ïa kane ka sur jingrwai. Kumjuh ruh ngim lah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Doctor R J Conville, iba la plie ïa une u mot lane une u tablet ha kane ka por ba mynta. Khublei shibun Doctor, ngi kyrmen skhem ba phin nang ïai don ryngkat bad ngi na ka por sha ka por. Kumjuh ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Kyrmen Basan D L Nongspung, iba long uwei na ki Kyrmen Basan rangbah jong ka Presbytery. Bad kumjuh ruh iba long u paralok uba hajan ha syndah, uba ïai don ryngkat bad ngi ha ki por baroh. Khublei shibun Kyrmen Basan ïa ka por kaba kordor ka jong phi. Ngim lah ruh khlem pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Pastor rangbah jong ka Presbytery, Pastor S B Suting, iba dei u ex moderator jong ka KJP Synod Mihngi jong ngi. Khublei shibun Pastor, ka jingdon ryngkat jong phi ha kane ka shiteng jong ka sngi ka long ka jingai mynsiem ïa ngi kum ka ïing ngi baroh kawei. Khublei shibun eh mynta nongïalam jong ka shnong, i Bah Olet Kharsahnoh, iba long u sordar jong kane ka shnong, i bym ju kyntait ha kano kano ka por ba ngi donkam. Khublei shibun sordar mynta ka por ka jong phi. Ngi ïohi man ba ngi phone ïa phi, phi la long briew ba kloi ban shim, ban pdiang ïa kaei ka jingangnud jong ngi kum ka ïing. Bad khublei shibun eh ïa ka por ka jong phi ba phi la don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ngam ju kwah ban phet jngai na khmat jong me ko Pa, namar mynsiem jong nga ka thrang ka sliang ïa me. Kum synran ba aiti, nga kwah ban ai ïa lade. Pyrthei lut ngan ïehnoh, ïa me ngan bud shirta. Kyrshan ma me U Trai jingjop jong nga. Nga tip ngam lah ban ïeng lad khlem ma me. Ïa u Mynsiem nga donkam Trai ban